Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kaseng samla balang presbyterian telam syala hak arfui terik uno opera arajar apusau kelapan kutno ka sport week takpa pelong iki liak kai per pakan top yak spoon race musical chair kamaupan ka marble race pakajing liak kai football jong kiken thai bak shenrang hakajing penha pardaya kan ka sport week rasak hilang do ba isukwa ubalong ukertong yakon MDC na khon no trap national awakening movement na kasyala constituency ulalong kumukongsan hakani kasngi ringkat kajing dan lang uchairman kasang samla balang presbyterian telap uba yalam bahaso malengyang podus ketri uba amas lalu bat ki khun samla jong kabalang ha kajing ya kendu lang ya kaba ka jing seng samla tenat balang telam ka la penlong ya kane ka week na kabenta ki khun samla kilong kmi kilong kepa kenang ba ngin yo ya kajing hikai kabayadei ha ka imlang ka salang tena kaliang ka jonga ha kane kapor ngapen pau kajing sngongu ka bakrau ya ublei ubala penla bat penlong yangi bat ubala airu ya kane kalat ha kaba ngin ya shem bat ya kendu lang kumne kublei ya i in charge jong ka telau apus kuble ya pi kinong penyai katat balang presbyterian hang ne hatelam kuble ya pi kinong shong shnong bai jong ka ne ka shnong telam ki rang ba shnong ki dekhot executive committee jong ka shnong telam bat baro ki hep ki barit nakaliang ka jonga ngasngau bat ngapan ma nakmat jong pi hakaba pilakot yanga banya dan benta bat banya senran lem yapi hakane ka sngi kaba pilabu yakane ka program tena kaliang ka jonga ngam sem lala ban poi hakapor kaba biang na kidau kibom lakiat bat pilatip hi ba khamtam hakini kipor ngidon shibun kikam kibangi haban pendep na kaliang ka jonga ngasnga wanong wat ya theo wat ya but lane maap yanga ha kabakum kane kabenta but kubleya i skateri ibala ibet ban khot yanga ha kane ka janmin kubleya ki nong shimbenta baro ki khun samla kenthai bat chenrang kublaya ki paralog ki bayawan lang ban senran kublaya pi ki media ki press ki balapoi ha kani ka jaka ka bamenta khamtam na ka benta kani ka kam kabayadei ka kam ka bakentang ha ka jing syakri la kalong ha kanu ka benta ka ba ublei ulabu bet bat ula benta ya ka jing em ka jongi kum kibreu kane kadai ka wei ka jing syakri hakaba ngin lai na ki ki jing snow bhalane ki jing snew jong kane ka perthai le se kane ka jing ya le kai kan pin ki ya ki jing mut ki jing perkhat bat ngin yo ban thau thmai ya ka rukom ha ka jingmut ka jing perkhat ka jongi kum kibreu bat sasisin ha shua bangan syong ngamdon ban ayapi ha kane kapor ka jingdon ka jonga ban ya senran lem bat ban ya kershan ya ka jing temu babha ka jongpi to ublei on kerku to ublei on don rengkat bat to ublei on sei ya kisamla ki bankit ya ka lengkor na ka benta ka kam ka jongu kublei siajar ngu bat nakaliang ka jonga nga ai kublay advance Christmas yapi iway pa iway nadu ki hep ki barit hadu kilong kmi kilong pa bat kumju ya baro kinong syong shnong bai jong ka ka shnong telap kublay ka Christmas ka basuk
ngin saya siam kublai sibun kublai sejarwo. Nakaliang jongang asngo banong hari kapor. Kublai sibun yapi kirang ba. Kiblo ay kicing kersan yangi kom kicing sasamla hari kapor. Hoi kerpang ero kajing kublai ke kerpang. Kalai ru segitu. Ki prabangen ki orang ba ki bapher. Ki bena kaliang jongi kom kicing sasamla tenan. Pilano senyang sangi. Hapla perlong hari kapor yakan kawi hang kasing ke benta. Kublai sibun yaisar ru badan hang kapor. Nakaliang gok pes jong pi. Pilirap lami kat pilat kat pila kat bidon Nakaliang kacing samlah. Ngisngau bangimdani ban ayah pisar. Henrai tang kacing kerku kedok penyo kami kap koj wakia. Bad kerpang eru kamtam kumno pina ubalai nang ai kersan baw dia pi. Ba pinang la ban tray kakam kopi tray. Ha kacing em jong pi. Ha kacing em jong pi malagas ngi. Kublai sibun ai kublai kerpang ru ngasgaban ong hari kapor. Ya ki para biat lam ki jong pi ra lam ya kacing kublai. Ban kaliang kacing samla telam. Bat kabalang hi barok away. Kai kublai ya pi ki biat lang bat pi hang tu. Te kublai sibun ru sasisen ngasgawan kapor. Nakaliang jong ibadu ibanga yalong away ki praglok pajan bahabat i. Hakikam ke bapher ngam jula klero mencam senam hadu bala pensengkhet yakan di kamadan how to senam arjar arpulai te nakaliang cing sasamla toy badu ilano cingrap yangi nadu mencam senam bad hadu mentaro badu ngatip pidon kawai pat kajingmot pat kajing tumu kacong pi naga bentaban yang kumuwai ukertong ubon yakon hapo nang mata kesuki hapo konsel. Nakaliang jongi ngemdan ngaksel ne kurupa jong pi ban aya pi ngin kersan le pi. Leng ba kicing tuai. Hagi bari lakilong hagi yang kesam ke jongi. Lagi long simat ke jongi. Kenang ba piru ha pidan kicing tumu ke bantak ba baha. Pinyo ban khet yauso uso jong kicing job kabadan boram. Sengkling babrilang abamon Kawan kapon ini kan mungkin shoot kopras